Te kata mo ifi ngidon kam san po hajar silak tiket kadon khasan hajar te nak online la ilfa te ka offline ngap tip kano kadon ngasrai kala long ba kam dinjar ba la pendak begini bodoh ka lain. Dai ta hangani ba selain kra kumsa golf club ru kilang ki jurong kum ni tengah susnei pajba bat ka bangun borong kolom subhaban map yangi kam dei hapo ka jing la ka ji ka dei ka ba ka stadium ka baret te wala video nak haga yeng ka ba fi page ru subha kershan ki club nomor haba fi kamut kam dei ka jingi ka kun no ta bom yo page pet non point no jenre demen support ya ka kat sebab fi pidon haga jaga fi pidon kulisibon Hapreng ke jinyawa tiket bakaja yang lan ki pajma akibat bun ki jaga kema golfing apa kendailan apa state central library banyo tiket nakam taman pikai ya ka semifinal hapreng ke Shillong lajong baka North East United ka banlong hak 8 tarik matau benai uno aktien jong Shillong lajong uba sebor sana walaupun pau ke jeng sokhya ka bajur nakam ta ke bun ki pajma ki banyo shu ya ka tiket ban pikai markmat hi ya ke jeng lakai ka banlong hakani ka lasngi ublei uba sana ulong bakat kajing bun ki pajba ajalan mekhlia ki ba id bahaya ka jela kai football ka sarkar kladi ban perkhat thamai no macna no ya ka stadium ka bangyam hadu safo ba sanpho hajar ulong ba kumolong mata ka jawan du stadium hapo polo ka ngam tang khat san hajar ngot bat kan long ka ba ba ki pajba baro ki jeli pe kai ya kan ka jela kai tournament haga juga pon ka lang ba sana ula pen pau ka jing sosi bat pan map na baro ki no karshan khamtam jong ka Shillong lajong bakinum so eilan dikinum thut nei baginya karshan ya ka tim ka banyak kon akan kala asing ublai lakin nu jaga ka bakidon bar ka juga poru kar pa diki bikin bu ke jinwai kanang baka tim kan yo ya ka jing job akan di ka jing kon laban ka hang ni ba menta ka singi nadu barang mas dang di ya ka tiket ki pat mak nadu step kilawan menyeng lan ya ki jaga ke bala bu lani ki counter ban di tiket ndai ki babun ki lapan pau ka jing susi ba ka jing bitaru ba ki yo tiket setia wala dak la yang lain nadu ka pon step ru ka kerteng jana dei ba sebor sana mengenai nong aktin juga klub bala don ban page ban hikai bandan baka academy team la kumba palat de fosnem temata ka klub la sekala bo yang abang long ru nong aktin le nong don menta hai bun kiliang nalo kata te kata ka de kam jonga menta Hagini ki match pula jam mau kayak challenge ko pipi la ye kundur klub mau na player atau coach ke macam Hika challenge ko nang kong ka ba ngingi ni don haswa ba kan ka tournament kan sedang ni pe ya ka quality jogi players lese ni compare kan ban ki players ki baremdor tengi ni habagi pe ya kan ni sngo ba lese ka sedang yang ngini ya simentai kan ka tournament dai tamba ki khna ji gini experience nagam ta ki big game lagi game ki bahe nagam ta ki ban create ya ka league ka Indian league te kamu ke challenge kalau kamu khara mar ngiele persai ka SL team ngiri tangki I league team te ke challenge ka don pa ka bahe yang ngi te ngaso bodong ba ngathagi pajba kila bertip ya kata ba ya don pa ka jingi Andre sungu pat ya bulai nang kong bar pat ya ki coaches ki bala tre sitom hapo ke jelam jong u huze uba ha ke jelam jong u mentang ke team kan ya kun ya ka semi final hadir bala premru ya ka ISL team kum ke East Bengal te kata ka de ka bangi don ni bagi jingkersan kalau san mahamo menta na baru kibri kala ya perta beta yang Shillong lajong di kayak ke jingkon kre dan kin hun hibro ko ka team adong sadong but kayak ke jingkermen ju pihak ketika semi final kemenangan maksimum di ki strategi ki tactically lese ngila bonong ba kawan gumjoi tangba khendiat khensoi kedon ke jing penper nomor ba ngihaban ban buri ru ikatu kani lese ki buit bari ki jongi na kamata ka klub ka jongi hapo ka jelam jone coach tangba ya kini ki boro ka responsibility bat ba ki ki ba jing penper ka jongi coach orang kan ki staff ki jongo namar ba pi omane ka jingi timpo kalong hapdeng artuli ki kin hol ki badai na po ka tan stilam ingi bit mo na no is but Shillong lajong badai agajo ka tan stilam ingi kayak ke jing smo jong pi ba hato ka di kan sir la ni kan nang I'm same so ba kun ni hoi hagaban kong la fiba ngidai ka I league team kamu nginan kam one step ahead ban poi hakataga level jong ka ISL timan tapat haga semi final ngile ya ka ISL team te Henry tanggawe golong ba
ngila pelim ya ki ISL team ki barat ba te tangkata ngi adim sutui ba ka klub gani ka team ka bagi dah pok jelam jong head coach Jose Carlos ngangi gai bagi kena mata kilon confident buat ban job ya ka North East United ban poch ke final. Maka ia jing kentu lani kata ka message ko FIFA ban ais tepat ba apa. Namar ba kumili kesan mahai ke Selong Lajong. Di namar ba ngi ibu kibri kilon di bayo tiket, kita ni bayo tiket. Ini ka tang perlu ki bayo tiket ia jing kentu. Ha vi teng ya ka no ka kam ka bangi ngilakwa na do ka mensem lalari manga di mano kadon hi kata ka frustration mano kwa ban pe YouTube player don ki player ba pe ka team ki pe yau brio la jong ki pe yau bahing basem la jong te kwa ban pe hi hang tu ha persya ta kamadan la dam yo hi ngi su tu ba ka long ka jing so si ka ba krau te ngi so ki khna jing ki dei bul ki khasi se milakai ngalai bagi bahing jo ki phone yang ngale kumno sir ka tiket ngim dan teng ngi so senai ngam ta jong ki bagi la malai ai tangkawe ke jing ajimut lane ke jing kuntu golong ek sarkar hin kong ba kan kampan kre ek sediam ke bahe ini khasau kesan hajar ngathrai kampat long ban ya ban tap uni pat ba it football jong inang ni kemudian kam lagu nur 100,000 hajar ke kapasiti te ngasau tang jing kerpa ni kuma ke sarkar kalau rengkat ban wara ek ni turun bahe apo Shillong haga ni ke state ke jongi nam tagi ni football kajing kentur sarkar sin pat balalong ke bala kan pen he kloi stadium kanang ba ka tournament ka bakame ngila aban pen hon di pat ba ki ba isne ya bagi tiket bagi kuat pe ya ga jila ka ga bitanan Ka jing ri phat ko ba. Ka ia jing ye fair ka ba ki ha ka ba ini ki football fans ni no persan. Namar ba try kung Selong Lajong kala ju ye kunci ku pat ta jong ka jelal ni khagari mo. Di hatu Selong tham klan ni tham klan ni ko. kabamut pyong ya ga Kampan base ya ka jing persan jong ki ka phi ka state jongi ka de ka khandiat ki nongsong sinong khamtam ki khasi ngai ki bakambon ki local ki ba support kini ki ba nakiwe sigi jai ban riu ngaburam ki kiton ki balai ban kersan ni Selong Lajong tenre nakaching wan bat jong ni upat ba igum ba ukwa ban man naman kirim peyeng teng nang susu ba kajing kersan ka khlanye hang ni kajing don beriu kajing bun beriu kemur ka population jo state kalau ngabaret handai kajing tujuh paiba golong ka bejur tenre sabar pan lagi compare lagi kror ki don handai kimla wan pendap watang Hasan Hajaru tekemur ka khlan bhaga ki fans ki supporters ki nongkersan kemur ki kham khlan bha ni ka nong ba ka jonge dan kita ya minta tambah tra pendap ya kile ka yang ada. ka tiket ngathrai kalajan lut aga jing sutu ka jonga tabar nga ngamdik ba tre ba gane ka kam ngasuan ban page ban visit tharo golong umno tengam tip than ye ka jing don jog tiket te kata mo ifi ngidon kam san po hajar silak tiket kadon khasan hajar te nak online la leilpa te ka offline ngam tip kano kadon ngathrai kala long ba kam dinjar ba la pendap gini bodoh ka lain dai ta hangani ba selain kra kumsa golf club ru kilang ki jurong kumni teng susnei pat ba bat ka bangadon borong kolom subhaban map yangi kamdei hapo ka jing la ka ji ka dei ka ba ka stadium ka baret te wala video na ha yeng ka ba fi page ru subha kersan ki club namar ha fi kamut kamdei ka jingi ka kun no ta bom yo page pet non point no tenre demen support ya ka kat seba fi don ha jaga fi don kulsibon